La kum ba ïoh ïoh te dong bseiñ ha kaba i Barret Adelbert iba ngi ju khot ïeit i la shah suspend noh shipor kumba 3 snem ïeit na kane ka seng The Voice of the People Party. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok jong nga kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel ka jong nga. Ha kane ka video nga kwah ban kren halor ka phang ba la kum ba ïoh ïoh te dong bseiñ ha kaba iwei i rangbah iba ngi ju khot ïeit i Barret Adelbert iba dei ruh uwei na ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, iba dei ruh i nongmihkhmat na ka North Shillong Constituency, ha kaba i la shah suspend noh shipor kumba 3 snem ïeit na kane ka seng Voice of the People Party. Hooid, ngi kum ki briew ngi peit ïa kaba shabar, ngi ïohi ïa kaba shabar, ngim tip kaei kaba jia, kaei kaba pynlong, ka daw aïu, ïa ki tynrai baroh, ma nga bad ma ngi ngim tip. Namar ngi bishar kaba shabar, hynrei nga ngeit skhem pat ka seng hi baroh kawei, ka Voice of the People Party, ki dkhot jong ka State Executive Committee baroh ki tip ïa ka sdang, ki tip ïa ka kut, ki tip ïa ka pdeng, ki tip ïa ka tynrai. Te ngin ym batai stad hangne, hynrei ngin shu pdiang beit ïa kaei kaba ka seng ka la leh. Nga lah ban ong noh, une u rangbah u dei u briew uba shlur, u briew uba bunsien bunsien um ju ïehnoh bad um ju lehraiñ bad um ju sngewsalia ban kren ïa ka issue jong ka jaitbynriew hi baroh kawei, khamtam ïa ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Nga lah ban ong noh u dei u briew ba stad, u briew ba shemphang, u briew ïa uba baroh ki shaniah, khamtam eh ka constituency hi baroh kawei ka shaniah tylli tyllan ha i. Namar balei? Dei u briew nga lah ban ong noh uba ïohi jngai ïa ka lawei jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ym dei tang kata, wat ki briew baroh hapoh ka jylla jong ngi ki burom, ki ïeit bad ki shaniah ha ine. Hynrei kaba sngewsih ka long ba khlem poi pyrkhat kan wan jia kum kane kaei kaei kaba sngewsih, ha kaba ngi ïohi ha ki social media, ha ki YouTube, ba i la shah suspend noh shipor na ka Voice of the People Party. Nga tharai lada ym don kaei kaei in ym shah leh kumne. Hynrei ka seng hi ka tip kham bha ïa kiei kiei baroh khoit kumba nga nga la kren mynhynne. Mynta kim shah shuh ban mihkhmat na ka seng, ban ha kino kino ki jingïalap lane ha kino kino ki jingïalang na ka seng, in ym lah shuh ban ïadon mynta ha ka kyrteng jong ka seng. Nangta nga lah ban ong ruh ba in ym lah shuh ban long u dkhot ba pura jong ka Voice of the People Party ïa mynta hi shipor, namar la shah suspend noh na ka seng. Te kum ki Khasi, kum ki khun ka Bri Hynñiewtrep baroh, ngi lah ban ong noh ngi sngew duh mynsiem, baroh ngi sngew, nga lah ban ong noh, ngi sngew duh jingkyrmen. Namar balei? Ine i rangbah, i Bah Rit, ngi lah ban, ngi kiba ngi ju khot ïeit, myn ha ka term kaba la dep, myn ha ka term kaba la dep i ïeng marwei ha assembly ban kren ïa ka issue jong ka jaitbynriew. I ïeng marwei ha assembly ban kren ïa ka issue jong ka jaitbynriew, myn ba i dang don ha kawei pat ka seng. Hynrei ynda haba i la kut ka term ka jong ki, kan sa wan biang da kawei ka pat ka MLA election. Hadien kata, shuwa kata ka mih kane ka Voice of the People Party. Kaei kaba ngi ïohi ka long ba nga ïohi ba i Bah Rit i wan lang bad jong i Bah Ardent, i Bah Rit, nangta i Bah Bright, nangta bad kiwei pat ki nongïalam jong ka seng. Ka pynlong ïa nga bad ïa ngi ba ngin ïohi ïa ka jingkhlaiñ, ba ngin ïohi ïa ka jingkyrmen, ba ngin ïohi ïa ka jingshong shngaiñ ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ha ka term kaba la dep i ïeng marwei tang ha assembly, wat i hap ban ïam ruh marwei hapoh assembly. Hynrei ynda ka la kut kane ka term ka jong i kaba la dep, mynta i wan ïasoh bad u Prah, Voice of the People Party. Ngi ïohi shisha ïa kata ka jingskhem haduh katta katta ba ngim lah ban pyrkhat bad ngim lah ban mutdur ba kan wan ka jingïapait, kan wan ka jingïapra. Kum ki paidbah ngi kmen ka mynsiem haduh katta katta ha kaba kine ki rishot, nga lah ban ong noh, ki paia baskhem jong ka jylla hi baroh kawei ki ïeng ïatylli iwei ïa iwei. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ha man la ki kynhun ngi ju ïohi beit ïa kane ba kin don beit wei arngut ki dak orpait, ki jingïapait ïapra. Nga lah ban ong noh, wat ha ki kynhun, ha ka kynhun jong u Jisu ruh, ki don kiwei kiba ïaleh ban pynpait pynpra ïa ka kynhun. Ha kano kano ngi lap, la ka long ha kaba ïadei bad kaba kynja Blei, la ka long ha kaba ïadei kynja pyrthei. Ha kano kano ka kynhun ka don beit kane ka jingïapait. Ngam tip balei. Hynrei ïehnoh hangta, kawei nga lah ban ong ba haba ngi leh ïa kaba bha, ngin sa ïoh ïa kaba bha. Haba ngi leh ïa kaba sniew, ngin sa ïoh ïa u soh ba sniew. Nga hangne nga ïeng ba hangne nga kren, ym dei ba nga ïaishah ïano ïano. Hynrei nga kren ïa ka jingshisha ba nga ïohi ba ha man la ka kynhun kin don beit ka jingïapait. Nga lah ban ong ba before ngi ïohi shisha ïa ka jingrhem kane ka seng Voice of the People Party. Hooid, mynta ka rhem haduh katta katta. Tang ba nga lah ban ong noh before ka la rhem shaba palat. Namar balei? Ki rangbah jong ngi, ki nongïalam ba ïeit jong ngi, ki ïaid shakhmat shaphrang. Kim don kano kano ka dak te, kim don kano kano ka dak sniew. Ki long ki, ha ki ngi ïohi beit ïa ka jingïeit, ka jingïatylli ha ki. Hynrei mynta pat ngi ïohi ka jingorpait. Ngi ïohi ka jingorpait mynta ha ka jingjia jong i Barit Adelbert. Shuwa ïa kane, ïa ka official news ba ngin ïohi ba i shah suspend noh na kane ka seng. Shuwa ïa kato ruh ngi la ïohi ki dak orpait kumne kumtai. Bad ngi shi paralok hi ngi la kren ba imat kan sa wan beit kaba kham khraw bad kan sa wan beit, lada ïasuk, la lah ban ïasuk, lada kim ïasuk, kan sa wan beit ka jingpait, kan sa wan beit ka jingpra. Khlem pep shisha, hadien tang katto katne bnai mynta ngi ïohi ba ka wan jia noh da kumne. Te nga lah ban ong noh, hooid, ba baroh ngi tip ïa ka jingshisha. Kumba nga kren mynne, ka seng hi ka tip lut baroh khoit kaba jia. Ka tip ïa ka sdang, ka tip ïa ka pdeng, ka tip ïa ka kut. Nga ma ngi ngim tip ïa ki daw tynrai. Hynrei ka seng baroh kawei ka tip ïa kata. Bad kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba ïa ki khun Khasi ka Bri Hynñiewtrep ba ngim dei ban artatien. Ngim dei ban artatien. Haba i Barit lane bad kiwei pat ki nongïalam ka la don noh ka jingïapher jingmut, ngim dei pat ban artatien. Ngi dei ban peit ka khmat ka jong ngi, ka dei ban peit beit ïa ka seng. Ngim dei ruh ban ong ba namar ba itu la ïa clash, ngi ruh ngin ïa pra noh, em. Kaei ba nga kwah ban kren ka long ba ngi dei ban peit ïa ka seng hi baroh kawei. Mynta ha ka seng ki don bun ngut, naduh president, vice president, secretary, assistant secretary bad kiwei pat ki nongkitkam, ki dkhot jong ka seng. Baroh ngi ïatylli. Hynrei tang uwei bad arngut ki bym ïatylli. Ïa kata lait noh. Hynrei ngin ym ïa peit ïa kiba khyndiat. Ngin peit ïa kiba bun. Kaei ba nga kwah ban ong ka long, ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba lyngkot jingmut jingpyrkhat ba namar ba itu i dkhot i la ïapher jingmut, itai i dkhot la ïapher jingmut, ngi ruh ngin ïa pra noh. Lane ngi ruh ngin ïa pynwan noh kaei kaei ka bym sngewtynnat. Kata ka dei ka bym lah ban ong. Hynrei ngi dei beit ban peit ïa ka jingshisha. Ngi dei ban khmih. Lada i Barit la leh bakla, ngi hap ban ïa pynbeit. Ngi hap ban ïa pynbeit. Ngim dei ban shu kut tang hangne. Khnang ba balei ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kan ïaid shakhmat bad shaphrang. Khnang ba kiwei kin ym ïoh kynnoh kein. Mynta nga lah ban ong noh ka wan jia noh kumne. Nga tharai kiwei pat ki nongmihkhmat lane kiwei pat ki nongïalam ba ïeit jong ngi, kan don beit ka jingïakren, kan don beit ka jingïapynheh kyntien lane pynheh nia. Kan don beit ka jingshah kren beit. Namar balei nga lah ban ong noh, kiwei pat ki nongïalam ba ïeit jong ngi ki kwah beit ba ka seng, ka Voice of the People Party kan ïa pait, kan ïa pra. Namar balei, before ngi ïatylli, i ma shisha, shisha, nga lah ban ong noh. Hynrei mynta kiwei ki kwah ba katu ka jingïatylli jong ngi kan pra noh te shisien ka sngi, ki kwah. Hynrei mynta ka jia. mynta ka jia. Nga trai kiwei pat ki nongïalam ba ïeit jong ngi kin kynkok lane kin rkhie beiñ. Namar balei? Katto ka jingïatylli hynrei mynta la ïa pait. Te ngan pynkut ïa kane ka jingkren ka long ba ngim dei ban peit ïa uwei lane arngut ba ïa phet lane ba ïa pait ïa pra, ba ïa clash. Ngi dei ban peit beit ïa kiba bun, kiba ïatylli, kiba ïeit bad kiba ïalam beit ïa ka party ryngkat ïa ka ri ka jaitbynriew hi baroh kawei. Khublei shibun, sa ïakynduh pat. Khublei shibun.